Lada khia da u Garo. Nga u kular ïa phi, nga u Likhut u Bah Ardent, u ong nga khia u Garo Bah Ardent. Ham ïaleh u sorkar len liwan. Mynjur phi kata? Mynjur. Te nga hi kam kawei ka manbei heini por. Dep da ka jingsngewnguh u peit ïa phi kiwa em heini ha kane ka rynsan ko sit on demonstration. Mynskhiat ka kawa pynïoh shongkun ïa kata lane kawa ei mynsiem ïa u Bah Ardent. Ka ïa wa pynman ïa i u shong i heini. Ka jingarsap. Hawa em i ka sorkar kawa arsap. Man i por hap mih i kamni. Man lei por hap ïakhih, man lei por hap dawai. I la ïoh bei ïoh pai kam kita kiwa arsap. Da man biang i kita kiwa dong chadien. Ha ka juk yong i, ong ki ka khon khynruit. Ka khon khynruit toh ka khon wa maya ksiar yong ka bei u pa. Kiwa heh, da man ki kiwa khlem, kiwa kheiñ, kiwa mem jingkheiñ. Da man i kiwa kam kita. Te ïa kane ka juk, kane ka sorkar leh da pynman khon khynruit ka ïa ki Garo, ïa i ki Khasi Pnar wan kita ki khon kiwi kiwi. Da em ka jingarsap ïa i. Te i leh ka sorkar jong thoh census ka man la ha ka 10 snem. Phi tip che phi. Kwah ka sorkar u tip ïa kata ka population lane ka majority yong ka jaitbru. Te wa kat ha ka reservation policy wan. I leh em em kata ka census kawa ong ne ki Khasi Pnar toh kiwa bun paid. Lada ka sorkar ym suidñiew ka ïa ka jingdawa yong i, ïa ka jingïakhih yong i, ïa ka jingshah thon ïa u Bah Ardent. To sai ka pyrla. Sai ka pyrla. Yn ïa thaw i khia u Garo ne khia u Khasi Jaiñtia. Lada khia da u Garo. Nga u kular ïa phi, nga u Likhut u Bah Ardent, u ong nga khia u Garo Bah Ardent. Ham ïaleh u sorkar len liwan. Mynjur phi kata? Mynjur. Lada khia da ki Garo. Phi ïoh mut i mem kam de u dawai hini. Mem kam de u shah thon Bah Ardent. Mem kam de u ïakhih u ïaksai. Lada ïakhih ïaksai ne la rati ki ïa ka jingbakla, phi ïoh mut i da man i kiwa bakla. Da shah ïalam bakla i. Hynrei nga u khana ïa phi. Iwa mih madan i kata. Wa poi sha ka jingshah thngan ïa u Bah Ardent. Iwa da tip shi ka jingkhia kit ko yong ki Khasi Jaiñtia. Te nga khlem da pynbun kyntien. Mem kwah u tuh ïa ka por. Da bun kiwa klam shakhmat yong nga leh. Te nga heini por kata ka jingkyrpad o na bynta ki Khasi Pnar yong i. Mhoi u man phi kita kiwa tlot. Mhoi u man phi kita kiwa duh jingkyrmen. Lada man phi kiwa tlot, lada man phi kiwa duh jingkyrmen, ki khon ki kti yong phi ha ka lawei daw man ki kita ki nongtong um jong no re jong no. Hawa i ki man bei man pa kata, i da hun i u kit rap kit shah. Da hun i u bam jat shisien shisngi ïoh pynlai skur phah puræ phah puthi ki khon. I la phah puræ ki ïoh ki u khih mala. I mem ong i na u phah li lai diploma lane u lai degree lane u lai laiñ ki khon i ïoh li man ki kita ki nongkhih mala. Lada dang man ki kita ki nongkhih mala, ïoh khih ïa u shah thngan. Hata u bam i le sien te bam i duh shisien. Te lada man i kiwa hun u shah thngan, lane hun i u diang ram diang shah, te phi ïoh mut wa em ka jingmut ka jingthmu ka yong i. Hawa em ka jingmut duh ka kata ka hok. I kwah ïa u man skhiat lane u urlong skhiat, kata ka hynñiewphew lane ka jingmutdur ïong i u man ko kawa sakhiat. A dream should come true. When you have a dream, make it come true. Te i hini por i kam ki man bei man pa. Nta u ong ine, ym hoi u tip i ka kata ka kam im kam ïap lane ka mat ka jura ïong ka khon ka kti ka lawei ki ïong ki. Lada ki khon khynroo khyllood i kiwa khlem kam khlem jam, kiwa lai pule puthi kata, to ki la em hi ka jingkitkhlieh ki. Wat kitu ki bei ki pa leh to em ka jingkitkhlieh ki. Haba em kam i ïa ka jingtylli ka ïong phi to ïa mih. Haba ïa mih i, lada man i ha kawi don ka buit kawi don ka bor, daw poi thong i shisien ka sngi. Lymda mynta mynstep, lym mynstep man kawi, tangwa shisien ka sngi daw poi thong i. Dei ni kyntien, khublei shibun.